Kajing yet ba kajong blay but kajing ay kajong Jesus Christ shapi hagni kasngi. Nakabenta kajing ye pusan na kaktian kajong blay. Ginyo puli na kitab sam kalanong ka basis pa kat pra. Kat kot ka ba arpusaw. Kakintian ka baong. Kani kasngi kalong ka ba utray ulapenlong. Ngin syat kemen but ngin sngo kemen haka. Kani kasngi kalong ka ba utray ulapenlong. Ngin syat kemen but ngin sngo kemen haka. Kani kakintian ka penken mau yang apa dia pi. Pakawai kasngi ka dia jing penlong ka jong blay. Ngidon kam ya ka ban sngongo yu blay na ka benta kasngi ka ba tamai ka bangila ban yo. Namala da utray penlong ya kasngi ka ba tamai nginam la ban yo ya kasngi ka ba tamai. Namar baro ki dia jing penlong ka jong blay. Ngi aingo yu blay na ka benta ka jing syai jong kasngi ka bangi yo hagni kasngi. Na ka benta ka step ka ba pernai. Na ka benta ka ka ba be pengat ya ka jingim ka jongi. Na ka benta uslap ubahap hakasngi. Na ka benta ki eke baro ki bangi la ban yo i. Bon sin ngimnang ya ka ban aingo. Namar ngila long melen berkawai kasngi ka bangi yo ha ka jingim. Retungin kan mau ublay ulong ubaba. Ublay uyay piteng ban le ki kam baba. Parula ay ka kasngi naga benta ka jangi. Bangin ring ban penihar man siem. Bangin yai bangin yang bangin tray bangin keta. Bangin pendap Iki kam ke jambat ka jing temu ka jong blay kam tamaya. Tileng ba kani ka ketien. Kapan kan mau ini. Bahawa utray la penlong i kasngi. Naka benta jongi. Tungin nang ban syat kemen. Bat sngo kemen hagani kasngi. Warai ba ka jing kemen ka jong try kan do no na ka jingem ka jong piyari kasngi. Ilawan klet no ye ka belalet no. Bat ngila ban shim ye kini kasngi kum kasngi ye ka bapin aingo yo blay. Bat ban sngo kemen naga benta ke jingkir ku ke bola the ha ka jingem ka jongi. Ublay ulat he ye ke jingkir ku ke ba omdan thalet ban batai. Ngimla ru ban nyo kerteng ye baro ke jingkir ku ka jong blay. Bat ha kini kasngi ai ba ka ne kasngi ka ba thamai. Kan long shisha kasngi ka ba fin po samrkhe kat shaba pilen. Ya ka ba fin long ka jingkir ku yano ye ki ba ki ublay lawan lam ha ka jingim ka jongpi. Ba fin yo pediang ru ya ka jingkir ku ka ba thamai nau try. Henry shwa ba kita ka jingkir ku kan wan. Tungin nang shwa ban aingo nang shwa ban syat kemen ban sngo kemen hagan ne kasngi ka ba thamai ka ba utray wai. Lara ublay la pen pau ye ka jing bha ka jing uda ka ba ai ka kasngi ka ba thamai ka jing em ka jing abat jongpi. Harto ulum le bha ki wai pat na ka benta ka jing don kam bat ka jing angnot ha ka jing em ka jongi. Ngait scam ha gani kasngi kat ba fidang aingo yu blay naga benta gani kasngi ka batamai. Ublay unang yo ban the shushu ye ki jingkir ku ha ka jingim ka jongpi. Eno ye ka jingknyum. Eno ye ki jingkali baro. Het re shushanya ha ublay. Bat shim ye ka senjam jong gani kasngi. Daga minsim ka ba sngongo bat ka minsim ka ba kemen. Te to blay ka jing sok ulorin kat bat pi hagani ka sngi ka batamai. Berwanum klen ublay u e japi kumba pilong. Amen.